Iroi try sesin pat ngai ke blei pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong Jesu. Te ha ke ni ke video ngan pensyai pi kat bakum kak tin ke jong ublei. Te ai ba kak tin ke jong ublei hi kan jubab yang nga bad ye pi. Te ki badang kwa bania sat nia. Te ngam don por re bania sat nia. Te Henry ngan syukran bat ye kak tin ke jong ublei kumba ublei kwa yang nga bangan pensyai ye kita ki bas ngap. Te om hi kita ki ba wo dong wo nia. Te ngala perkhat hi tang ye kini ki ba keli da ka do nut ke bas ngur ki ba kwa bania kren bat nga bangan ya selok bangan duai nam ta jong kiru ngahap i teng ngamla bangan pendep dengan ye penbun kam le ayu bat kita ki ba ya bun nia ki ba yo nia ki ba wan re da kalenti ke ba shisha re ba wan da kalenti tang bania maya nia te kapai ngaban chu ngap jar ngan jubab tang hi gitu ki ba terang shisha ban ya wat e ke jing shisha bat bania yai lang na ka ju kalenti te namar kini ke channel kam dai here ke channel ka banga kwa ba kibriu kini abun ba pet hanre kini pet bania wan yamai bania wan nia hanre ngakwa ba kita ki ba pet mat dai tang ka no ngut ru hanre ki ba pet da ka do nut ke ba shisha bania mat e jing kur khu ye ke jing pen khia e jing pelat bania mat iki ba hatam na ublei te kini ke channel ngala le khnang na ka bantaban penjan ya phi sha utrai te om man penjan sha usetan bania wan bania mai bania nia te kani ka khubor ru kan long ye kita ki ba kloi ban ko ngo he ka tien ka jong ublei te kumbang ala ong ba udakai halor ka ding phna u khlem poi bneng henry u poi tang ha paradise te kini ki brio ki bom pendap ye ka jing pengam om ne em onda ha ba kila kala ka bamot kilat na ka du jok na mar ba ublei jungi ubha palat te last moment ru la da kidang yo ikalat an kelak bamot kilat na ka du jok ding tang he ka bneng ru kim yo i te wat nom sngo komen ba phin chulat tang na du jok lane wat nom shim kabu ban kala bamot hadu last moment te henry ai habangi la long ki kristan ngin kwa bania shemar khmat bad u jisu onda ngila let no na kani ka perthai hoi ublei jungi ubha palat namar kata last moment ru habaki kela ka bamot kilat na ka du jok ding ka bashir khai te henry tang ban chuyo i ru kim yo i ka hima ka jong ublei bat kata ngini pet na ka tin ka jong ublei ayu ka bible ka ong yo anes kal nong ka balai ka de khot ka balai ka ong kumnu jisu ule tho bat ula ong ha u shisha ngo ong ha me lamda kha pat yo brio omla ban yo i ka himau blei u jisu u ye thu hang ni ong lamda kha pat yo brio omla ban yo i ka himau blei ka mot lamda kala ka bamot u Nicodemus ula ong ha u kumdu la ban kha ya u brio ha ba ula temen ula ban sut pat sha ka kpo ka kemi jong u bat ban kha ya u te u perkhat ban kha biang ha ka do te henry u jisu u la pensyai u ong u jisu u liat ho shisha nga ong ha melam da kha pat ya u breu na ka ban o mensim om la ban lek ha ka himau blei na ka ka mot lem da la kha pat na ka mot lem da la pengam te henry kino wo dong ki ong de ban lek ta shawa jordan te henry ka tin ka jong blei ko ong kumno ko ong lem da kha pat na ko te bat pio i habalapen baptis hi ki brio de balapen baptis betang ha ko wa jordan pi i kumno ba u yunok shapo Ethiopia u khlem pengam re ha ko wa jordan henry haba u philip u layat ho shapang u jisu ba haba kila shemi ko lapen baptis ki ba ki wei ba dia ka jingpun baptis la kren bon sin ban kidon kitu ki po ang lada ujisu ulale kumta ngiru ngide bale kumta te kamot ba ngiru ngide ban cha jing et sao po met te henry ka jing sha jing et jong jisu ka pen ibu jisu sha jing et te ki ba bon ru ki sha henry khlem hukum ya ka jing pen baptis lakran haduk kat no po sin shu lakran shikran pet bahai ka tin ka jong uplay ka ba la bon palat ka bala kran shikran tena markata ya ka bala hukum bangi don kambet ban le ngi hap ban le bet da ka jing sngur
te la ong ba lem da kha bat na ko ban au mun sim kamot yangi hab ban kha hab ban pengam ban ngi hab ban long ru ki bala kha na mun sim ba khoi ngi hab ban yo priang yo mun sim ba khoi ngi hab ban yo ya ka jing duai thale ngi hab ban pan man yo e jing duai thale ka jing duai thale kari ka bala kha na mun sim kari ka jing pan baptist jong mun sim ba khoi pi os ngeu ne em ki tu ba duai kum ha ka por pentecost te ki don ki ba yo e ki ni juai thale te ki don ki bom yo ki don ha ba kim pan ru ki yo ki don ki ha ban pan nga te nga pan ar banai nga duai be khlem pot khlem sange ban nga yo te dei re ba ki ni ki bala duai thale ru ki me le pop shu re te hen re ka shong ka donut jonga jong pi ublei shi sin ba ula ai u khlem shi shim no ye ka e ka ba ula ai te hen re ada ula ai makna ru ka shong hanga ha phi ngi nang ne em pat bangin pendan kam ye ka jing ai ka jong ublei te dei ra bala duai thale la shu hok bet ka de ka do nut jonga jong phi ngi kwan em ban be sha persha ka dak ban ya pen khoj man la ka sngi te don kam ban pen baptist dong mun sim ba khoj te gi bala yo e ka jing pen baptist dong mun sim ba khoj bala kha no mun sim ba khoj ki de ban yo e ka jing duai thale te ki bala kha pat na ko ki de ki bala pen ngam te ngan pen I pi ya ka ni ga benta ka ba u dakait u khlem poi re shabneng u poi tang ha paradise sing ne pet na ka tien ka jong u blei jing pen pau kalau nong ka ba ar ka de khot ka ba nhiều jing pen pau kalau nong ka ba ar ka de khot ka ba nhiều ka tien ka jong u blei ka ong jar u podon ki skor ton sneu ye ka e ka ba men sim u lo ong ha ki te gi balang how tau ba job ngan ai ha u ban bam na u ding jong ka jing em u balong ha ka paradise u blei pi la ong bai u tau ba job on ai na u ta u ding jong ka jing em u balong ka paradise u blei pi kan mau ka paradise ka don ha e ka don ha eden pat uni u ding jong ka jing em u don ha e u don ha eden ini pet Genesis ini pet Genesis kalau nong ka ba lai ka de khot ka ba ar pulai na mar kata u try u ba u blei u le be no ya u na ka ber eden ya ka ban rep ya ka khndo na ka ba la shim ya u kum ta ken u le be no ya u ta u briu bat u la bu ya ki kherup shapang mi ngi ka ber eden bat ya ka ba kum ka wat lam ba pernai ka bada khi talan baro saudong ya ka ban sumare ka lenti sha uta uding ka jing em pem kadon hangno kadon hapo eden baka eden kamdon habneng ken mau bhai ka ka eden kadon hangni haporthai bat nado bala sha be ika em ya adam laburi no ya kani ke eden bat kani ke eden kala lalong kata ka paradise ha ka por ba ka imbat adam kidon ha kani ke eden kamot kidon ha ka paradise ki suk ha henry onda ha ba kila le pop la sha be no henry labu de ki kherup banda ban ker yo ba kin bam yi to so upolong uding jong jing em yo ba kin om yap shu te kaktin jong play kala grand shai baka paradise kam day ka bneng henry ka day ka bneng ka ba kin jaman sim ka ba ka im bat adam ki don hani ha perthai ha po ka per eden bat hangni ki mat e jing suk ka jing men kim don jing khus lai henry la sha be no namar ka pop ka jong ki te namar ka ta ka bible ka khlemiat ho re ba u dakait halor ka ding na u don ha bneng henry la ong ba u don ha paradise te ki bon ki breu ki ba poi sha paradise namar ba kim pendap ya ka jing pengam namar ba ka tin ka jong ublai ko ong nam yo bentare ha ka hima ka jong ublai ba ka tin ka jong ublai ka la kret shai ba la dak lem kapat na ko te pi tharai ba ka ta ka tin ka de ka we thau start mangi ni te ni klem thau start ni kren ya ke e ka ba ka tin ka jong ublai ka kren te ka sa pat hanga ba ha pi
ka ong kum no ka ong lem dakait yo briu na ko ban men sim la ban lech hapo ka hima ublei la dak khlem pengam kum bala pengam yo jisu u bak khlem pop la pengam ye ngi le kan no tam dan kam ban pengam long la ban lech ha ka hima ka jong ublei te han re kum no dakait pan u ong ba benta ka si men long lem ban nga ha paradise na ma balei da mar ba u jisu u lech hapo paradise ru ha ka por ka ba da u jisu ula IT la ka men sim u lech ha paradise u lech hapo Hades bat u khlem ong re ban ye lech ha bneng na mar kata ni de ben sngo tho I kata te ki bala ban priang kin priang ki bom la ru ka tin ka jong ublei ka kren te to ublei yo ban kur khui pi ye ro itra